jingwan jungi hapo LSUI kali nam taki leader jo ki Congress Party ki bastat Henry mentah kini ki khat argot ki bami kini ki rangba ki bayeng rasong nam tak ri ka jaj benriu habangi phai ba Charles Pongro borok ki beriu ki komen bai dei beriu bakum ne badai kumtai hapo ki comments ngi sosi namal ngi tre hajan badi but si ru im jubatai im jukran fish pang kapisa bat ngi ikran bet ki ai ke bai nam tak pateng jong ki banwan ki ai ki kam bai ka ban le ikli jingmut lang langi ki samla phise ki ai phi ka ban le ki ai ki dan ki ideas jong pi ki samla habangi phai ma chet lang pale ngan ong iphim tasingi ide I true representative jong ka sutengah saipong balai pin kilianga nawan mai ilong ibriu baslur bari bakran be ka hok imting ra wat ka hok kan pin mong ye phirin ong bai dari ka hok but bon ki briu na po sutengah bang itu nga kilong kum tahi kum balong mai imachet lang pali bai ide true representative jong ka sutengah saipong habangi phai sheiba hima sang pliang ide ibriu self made ma ibai nakajing trash tom jungi nakajing puli ka jungi ipoi haduk ane ka kerdan iba hima menta ko MLA ilong in nong yalam ju kinongrat baro ki iba hima bar bangi phai khamtam shi ba George Billing do balong MLA jung ko umroi ma ili bai dan senda bai ngi menta bon ki baong bai ba George nginame Christian show da pimut banum Christian show iba George kandai ka jingdo nong tange ka umroi konsuensi Henry ya ka Meghalaya hi barok away naingin syamte ulidan u politician u balit si assembly ñiah ka kali mat kasngi ba George ñiah ka kali sahkut blok ko sahkut ngi paidbah baro umdai kum kwe wiu ba George ilong ba sawret tam bari ba George pitip ki idea baron ba George umdan badan na ki politician baro bangila kendu menta umdan kum ba George idan ki idea ban ki badal dan mai ka bor ban pen kala de kini barahat menta ki bangi iha po state jungi ka ba Meghalaya kalong ka baduk tam ka jela hapo North East